Kajing ai but kajing it ba kajau blay uji sukres shapi hagani kasengi. Sasisian pat naga benta kajing puson naga ktian kajau blay. Dunginya pule naga shithish kinong rom kalanong ka bakatsan kadkhot ka basaw. Kakentian ka baong namarya ki baro balatho men barim. Latho knang banlong ka jing hikaya ngiken. Padang ka jing Aisha, padang ka jing pentingan, kita ka jingthoh, ngendop yo ka jing kermen. Kaktian ka jong blay, kayat ho ingi, syapang kadaw ya ka bau blay u ay hangi ya kaktian ka jong u. Pag kaktian ka jong blay, kalong kabadan bor, kabadon jingem bat kalong mensiam kabatay ka jingem mensiam ka jongi kadai ka jingbam kabakinja mensiam bat kaktian ka jong blay ka yethu bai ki baro ki baja men barim hoy om baro lapu ha ka jingthoh henry kat ka balabu ha ka jingthoh labu khnang panlong ka jing hikai yang iken kata kali ka ban ningkong ya kan ma ba kaktian ka jong blay ka dong ka jing hikai na ka benta ka jing em ka jingi ka longkum ka jing kedaw lenti na ka benta ka jing yai lenti ka longkum ka yit khmi na ka benta bangin yo i yelade kaktian ka jong blay bat ki jingthoh baro ki badona kaktian ka jong blay kam day ka kot yethu khana ban syukut no tangha ka khana henre ngidon kam ban snothu pagawai ka jingthoh ka don ya ka ban hikai yangi dene ta ka da bangi puli kaktian ka jong blay kali gini ka wai ka jing kali kai ka jing hikai ka bangala ban yo na gani ka jing yethu Desi kalak berlong ke jing itu kana, kalak berlong ha ke nukur kom. Rekli ialah ke jong ke jing em. Kei bagani ke ketian ke jong blay ke don ban hikai. Kum ke nuksa, lebih pulih sepang ke jing itu, blay itu, sepang u Joseph, sepang u Joshua, sepang u Abraham, u Ishak berkum ta teter. Wat ke jing itu aga testament ke batumai sepang ki senran ke jau jisu bar ki kamba ki bau jisu lale paro plat bu khnang ya ke ban long ke jing hikai na ke ban ta jungi tila rangim puli ke tin ke jong blay inam yo ya ke jing hikai na ke ban ta ke jing em hagin ke purthai banang ta susu da ke jing Aisha pada ka jing pentingan chung kita ki jingthoh nama kaktian ka jong blay ka don ka bor an ai hangi kata ka jingla ban yaisha lingba ka jingtep ka jungi kaktian ka jong blay ka jing aisha ka longkum ba phiyo i shalender jong lo badum ka don ka sngi ka basai kum taru kaktian ka jong blay ka ai hangi kata ka jing yu i wala da ka khmat do kamla ban yu i ka ai ngi ka jing tingen pat ka ai ru ngi ka jing kermen ling ba ka ni ka ktien ka ba khoj ka ba uble ukraine ngi te dena ta ka daw nga pitslor ye phi dongin puson ni ka ktien ka jong blay barbor om tang bangin yo ya ka jing hala ka jong ka men sim henrengin yo ru ya ka jing hikai Namar baru ka bapidon kamban te bahaga jing em. Kala download haga ktien ke jong blay. Te dene ta daw tungin iet ya ka ktien ke jong blay. Knang bangin long ki bre ki badon berbor ya ka jing kermen haga jing em. Knang bangin long ki bre ki bayo ya ka jing hikai berbor. Pat ling ba ka jing em ka bangila yo ya ka jing hikai. Ngila ken banlong kan duksai ki wei. Ti to blay ka jing sok hagri ka singi.
Un ai ngi ke bor mungin la ban pusan ban pulie ban I je ke ktien ke jong blay. Blay ke jing sok no rangkat bat pi ke singi baru ke wei. Perwan nom klan bleu I je pi kumba pilong. Amen.